School bad la shongthait ha u snem 2007. Ka jingïakoikha bad ka ïing ka sem, u Lieutenant San Blimdraw Thongni u la ïakoikha bad ka Sngilantian Nongrem ha ka snem 1975, kaba long San Blimdraw Thongni u don khyndai ngut ki khun, saw ngut ki shynrang bad san ngut kynthei bad 45 ngut ki khun ksiew bad khun ñiew. Kum u nongsharai, u Lieutenant San Blimdraw Thongni u la rah noh ïa ka kyrteng na Nongklung sha Kyllang na ka bynta ka jingbha ka kam shakri bad ka balang kaba ibit ïa u ban long u nongsharai jong ka balang. Ha ka 18/2/2012, ka Presbytery Nongkhlaw ka la ordain ïa u kum u tymmen basan na civil. Ki la phah noh sha NEIGRIHMS bad ki doktor ki la pyrshang ban trei shitom ban sumar ïa i pa, hynrei U Blei um ïeit shuh ban buh ha kane ka pyrthei ïa i pa. Dei ha ka 13/10/2023 por 2 baje 30 AM, i la ïehnoh noh shadien ïa ka ïing ka sem baroh. Ah suk ban ïap da ngeit ha ka kyrteng Jisu. Ka nam jong ki long ka jingpynim. Amen.